kublai phi baro ngidon hangne ban pentep ba ka film khawa nong sir bala penmi da ka shwas imli film production ka film kasi ka bala yenglan bat ban pen is no ocean habiju cinema hall ka bala da ban yo certificate na Guwahati kan pelong ya ka jingya kop shot bat why open to all third dancing and singing online competition 2023 film don kam siu by rung shibenta ban panjing kershan ne pat ba nang bakin wan ban pet ya ka film te ke jingruai ke bapila ban shat nirwai ki dei na ke jingruai na ka film khawa nong sorhi ka bala de pelat ha ka YouTube ha ka shwas imle production kata ka jingruai da kisu bat sitenganti kani kalong kum si benta ban penlong ya ki hap ki baret bat ki samla ban ya ke jingruai khasi ban ie ke jingruai khasi ma te ka prize kalong kawai ki nong job ha kani ka third khasi dancing and singing competition araja arpulai te ka ba ka first prize ka dei lai haja tengka te ka second prize pat ka dei khat san spa tengka te ka third prize pat ka dei san spa tengka te ki nong bisar ha kani ga jinga kop shar ide I arman disyar bat isherlin khongwar ha kani ka competition kan tang around kata ka first round bat ha ka final round on le bet da ka online ha kani ka video ba phin shan ne phin ruai kla de bring de ki mobile phone bat phila ban send ha ne WhatsApp number opra khandai nyo saw pra khandai nyo ar iwe not bat ha ka por ba phin pha ek video kan sedang nadu ka khandai tarik ujun araja arpulai hadu ka arpun tarik ujun arja arpulai ka jinga kop la sha ban shat marway lanet bat ka group bat ka jingjong jong kan ka video kan long ha ka po al minute lai po second kabala ban tam ne duna ru kam lilei te ngi kwa ba ki nong shat bala da ki shat ek jingruai da ki sur ken bot nuk sabet kum ba shat ki ting shop bat ki puran na ka tu ka film te kat ba ha ki khot kila ban shat ha ka style la jong ru ka byang hi ya ki video ki ba phila shot online on tap na ha ka khasi India YouTube channel bat kat ba ki dang pha ngin dang tap no ha YouTube ha ka ne ka jinga kop ka third khasi dancing and singing competition araja apulai omdon kam siu by rung hero but omdon kam le voting coupon tina benta ban pensuk ya kinong bisar ha ka ba penong ya ka jinga kop shot bat wai ka jing khen pon kan sedang na do first round bat khen lang ha do ka final round da ka bashim 100% na ki view ha YouTube bat 100% na kinong bisar ban kiu kan ka video bat ka views kinong shat bat kinong rai ki ban phong de sap ti ba internet bat kin shat ne rai ha ki jaka ki ba share ka video ban tip khamnya phila ban message ha WhatsApp number phra khandai nyo saw phra khandai nyo ar iwena te parlok barok kani ka program kalong si benta ban penya lane ban kersan ya ka film khawa nong sor mo ka bala up tarik hi menta ha po biju cinema te nga kerpa ro epi baro ba pin sung ba ban wan ban pe kani ka film ondal apply ha biju ya ka tarik te om pat pentep hende onda kala mi ha biju sung ba ban wan kersan ban wan sakhi mo khnang ba barok ki besim menta hang tu bat hadu kinong pemi film ro kin yo men sem bat kinang la ban pemi shushu kani ki film tanggi tari gi jingker pat klesibo